bạn có một hết sao như bầm quê là ngón quê như là thôi không nói vẻ jong ka jai bendeu jongi bakin dan ka mensiam bakin simkia lani bakin dan ka mensiam ka jingke khlep na benta jong paidbah ujongi namar kumban syukuran no ko ki paidbah baik dang man hakine idam tapi ki election idam jid yung taong nong sayahan jongi uban song antai halor uban yada ya ka emlang salang uban yada ya ka jai bendeu uban yada ya kino ki action ne kita ki jingja ki lanat ki basyam hakani ka po ki badia hakani ka slong hakani ka dong ka than bat hakatla hi baroh kawei na aliang ka association kalau ka ikai ka bahdep bat ka basu fi khang bangin yo slow ba wei na kita khot jumi umat hakum kani ka apat ka ba hakani ka jala jumi lani hakani ka society jumi ka bangin pala ban pediang hadu menta namar ni ymdei ka jai bendeu ka banang hakata ka jai ka jingtep riew dia kata jai bendeu ka ba bat luat bandia ya kino kiai ki balong pasha ni kata